Hadin bo Donald Trump ulayok ban kem im yu Presiden jangga Venezuela Nicolas Maduro menta ula bulis saya ki saungut ki wepat ki Presiden jangga pertai. Hato Donald Trump unut sisa ban kem ya ki saungut ki nelam jangga pertai. Ki saungut ki nelam hadin jangga Venezuela kidai Presiden jangga Colombia, Presiden jangga Cuba, ka Presiden jangga Mexico, bat jong ke Greenland. Ka jing berngam jo Donald Trump ya kini nelam kidai halor jong kini gidau. Tang hadin arsngi blolik ban kamno yu Presiden jangga Venezuela mentau lastang ban pai khmat sa shaki wepat kini nelam jangga pertai. Ka Colombia ka ri ka bawan basau ha ka jing he hapo jangga South America. Ka don ye ki nongsong snong kabalong haduk kumba san po ar million ngut ayai. Ka Colombia ka don ye ka jaka ka ban pinmi ye ka umpriang ka don ye ki park siar par rupa bat ye kopar. Bat ki wei pat ki marpo khendau hapo jokote gari. Presiden jokori Colombia udai Gustavo Petro. Udai Presiden ban ningkong jong kari ka Donald Trump sngau tenat setiayu. Khat yu Petro ba udai uta ubriu bapang ubaladi ya udrok kokin. Haga Donald Trump loong ngidon yu para marjan ubapang tang para marjan Henry udairu uparlok ubajan bha jong uparlok ubala jur bha ga jingpang napo jong kari Venezuela bat une ubana Colombia ru udai ubala pang jur bha menta ban peniyat ye kari da ubriu ubapang ubaju snow tenat ban khai ye udrok kokin bat bandiru ye sapo jong kari Amerika kam syam lolong setia kababha bat kabasngan ye pertai. Bat syam na lekshu ya kata la selamba ngan ye thu ye phiba uni ubriu menta udon ye ki kharkhana ban penmi yu drok kokin kaba ju lekshu menno la selamba habagi nong thokut khobor gel kali yu Donald Trump ba hato ke ri Amerika kan ye ke ri Colombia kumta wa juba pan ong ba kata gere ke sur ke sngut nat bha yanga phite balai namar bola peniap shibun ba kibriu kata gere ke jubab jong Donald Trump hanre kumno Presiden jong ri Colombia ula jubab ya kene da ka jingbitar Gustavo Petro ula keli yo Donald Trump ba sange ban penjak buram yu ula ong ba sngo tenat satia ye ke jingtho jong bat kloiru ban ra da kitiar lada ka wan ka jingpen bor ha ka jingim ka jong baga kerteng ka jong kam sama pau hakinu ki kam khaidrok ha ki san phosnam ka bradap nang tas ka wipat ka ri ka badon ha ka list ka dei ka Cuba kadai ka ri jong Fidel Castro ka Cuba ka don kumba khatwe million ngudi kinong sosnong hapo jong kategori kari ka ba lingba ka jingkrshan pisa jong ri Amerika deki pau posnam Presiden wa menta jong ri Cuba udai Miguel Diaz Canal bat uneru udon haga top jong ri Amerika day tang Donald Trump ubala kedau ye kari Cuba Henry Marco Rubio Secretary of State ru ula kentho yu Presiden jong ri Cuba Rubio ula ongba ka Cuba ka don menta ha ka jingma ga krau bat haba kali Donald Trump sapang jong kane kumno Donald Trump ula jubab kalongba nga tharai kan sa kolonno sisun kesngi ngem don kam banle ye ka pensa pe hi ye ka jinglan ga jongka kalanang her asut ha ki jingkhain jingdia jongka hato phimju paise ye ka jingle jongki Donald Trump lo ong ba don kam ban berngam ya ka kum ba berngam ye ka ri Colombia hanre Donald Trump lo ong ba ka Cuba kan sa kelam hi dalade sisun kesngi nang tas ka wipat ka de ka ri Mexico ka don marsenda bat ka ri Amerika ka don ye ki nongsong snong ka balong hadu kumba chispa arp khonda million ngut ka Presiden jokori Mexico ka Claudia Sheinbaum ka Mexico ka don ye ka jing prakhat nadu bo Donald Trump lo bu ka khajna ka ba he bha ya ka tegri ha ga lo bu hadu kumba san popesani ka khajna hanre hadin ula pen hierno sha ka life popesen bat mentau Donald Trump kwa ban pha sada ka kinhun sipai hapo jong ka tegri ha Mexico Donald Trump lo ong ba kumba ka long mentangi habban le ka ri Mexico nawar kidang don bon ki jis new ki barang tweet na Mexico ki ba wan sapo jok ri Amerika bat ngidon kam ban le ye ka negeri hoit habangile ye kata kabamut ba ngi it ye ka ri Mexico kilong ki bala ban le ye kata Henry Snubok bakidon shibun ki kinhun runar ki bala sedang bat penskam bha ye ka jinglong jingman jong ka tegeri ka Mexico Shushu nagalang juga nong thok kot kubor kele keli ban ong yu Donald Trump ba karadon ka por bawla kran sapang jong ri Mexico kumno piper kat sapang juga Claudia Sheinbaum bat phila kran hagi lat pata kubor ba phin sapha ye ka kinhun sipai ban ye persha yu drok hapo juga tegri ha Mexico hatu phidang perkhat na em sapang jong gani kamat Donald Trump lo juba ban ong ba hoit ngesngutunat ye ka Claudia
ngaperkhat bagadei ke bru ke basir khai bha hapo ju kategori man ka pon ngalia kren bha batka shapang ju kringaman ngala terwa bangan pharu ye kun hun sipai hapo ju kategori hoi karu ka don ye ka jing sngokhya batka don ru ye ka jing shapting namar ki don ki kun hun runar jongka bat kini ki kun hun runar kin sa priya ye ka ri Mexico sisin ke sngi ngamtep la phi sngotanat ne phim sngotanat ru tangba ka kam snu ba kam long ke sngotanat ban ongkumta hanrei ya menta ki kun hun runar ki dei ke bla penya ye ka ri Mexico bat ka ri Amerika ru ka don kam ban e halor jong kani namar ka dei ka ri ke badon hasanda bat ka ri Amerika namar hapo jo ka ri Mexico ki don ki kun hun runar ke bla penya ye ki kam khayi drok bat u drok ru ula tut sapo jong ka ri Amerika udon la trom ukwa ban pensange ye kata nagata ka daw ukwa ban pha ye ka kun hun sipai ke ju hapo jong ka ri Mexico wadla syam la berngam persa kum ba berngam ye kari Colombia ru hanre ye ka e ba u la ong ba kwa satya ba ki ba bun kinong Mexico kingat haga jings ngusi ka ba kraw bat tang ye kini kiri ye ka ba Donald Trump ula bu haga list ka jung u hanre dang don se ka wipat kari ka ba jangai kumba lai hajar sanspa kilometer ye bat ka tai ka dei ka Greenland kani ka dei ka dolonong ka ba hektam haga perthai ka Greenland ka dei ka benta jong ka Denmark hanre la penya ye ka kum ka jaka ka ba sinsharhi kadon ye ka umpnyang ye ka gas bat ye ki marpo khndo ka ba phlabha hapo jong ka Greenland ka dei ru ka khrdop ban leisa Arctic ka ri Amerika ka don ye ki jaka songsipa ki joka hapo jong ka Greenland hanre u Donald Trump kwa ye ka dolonong ba ro ka wei ban sinsharhi no de ka ri Amerika bat ula penbet ye kane na ka bata joki kattu kane por menta ha ga ba ula kren bha shaphang jong ka Greenland haus nam ar hajar hosan ukun jong Donald Trump ula lech sapo jong ka Greenland bat ha ki ki sngi dong yu iba ka Katie Miller kala pus ya ki ka dur ka jongka hangni ba kadai ka map hapo jong ka Greenland kabla donru ka lama jong ri Amerika ka ai kani ka Katie Miller ka kurim jong Stephen Miller ubadai unong yarap ubah jantam jong presiden jong ri Amerika Donald Trump bat kani kala dai ka jing persang jong Donald Trump ban sensyar hino ya ke Greenland balada ka don ka nu ka jing artatin Donald Trump daladehi ula kran ya kane da ka ba ula ong kumne ngim don kam ban kuslai ya ke Greenland bakan simpor hadu kumba arbanai hanrai ngin ya kran ya ke Greenland bakala ban simpor tang kumba ar phosngi bat ula ong bangi don kam ya ke Greenland na ka jing sngan ke jongka namar ba kumba kalong menta ki dei ki jhat jong kari Russia bagi jhat jong ke China ki bala pendap ya ke tei ke jaka kumtangi don kam ye ke Greenland na ka jingsngan ju ri Amerika bat ka ri Denmark kam don kam ban khuslai saphang jongka namar dangshan ka ri Denmark kalabu ik babun ba ki lat ai da hapo jong ke Greenland bat ki perkhat ba ka ne ka long ka ka kam ka ba kraw haki namar ka tangi snothu bo Donald Trump udon kam ye ke Greenland udon kam ban pha ye ke kun hun sipai ke jong hapo jong ka te ka dolonong ka ba kraw balada unne kumta ka ka ban jia hadin jong ka ni namar baga Greenland ka benta jong ka Denmark bat ka Denmark ru ka dei ka ri ka badon hai ka neto ka ri Amerika ru ka don hapo jong ka neto ba kini ki ri ki don ru ye ka jia dei bat kila dep ru ban soi ya ka jingya kular ban ye kut ban ya da ka wei ye ka wei pat na ka no ka jingsha hirthma namar katkum ka artikel ka basan jong ka neto lada ka wei ka de khat ka badon lang ha ka neto kan sha hirthma baro ki ri ki badon ha ka neto ki de ban hirthma ye ka ri ka ba hirthma persa ya ga ta ka ri ka badon hapo jong ka neto hanrei ka ai ka ban jia lada ka ta ka wei ka ri ka badon hapo jong ka neto kan sha hirthma ha ga wei pat ka ri ka badon hapo jong ka neto namar ba lada Donald Trump un hirthma ye ka Denmark baro ki wei pat ki ri ka badon lang ha ka neto kin sa hirthma persa ya ka ri Amerika namar ka ni ka de ka jingye telok ka bala dap ban penskam nadu ka basdang balada ka don ka nu ka jingduna wat haki bor sipairu ka wei ka wei pat ka ri ki badon hapo jong ka neto ki de ban ai ka jingkersan bar ka jingrap ya ki bakum kita hanrei hangni ka ban jia la Donald Trump un hirthma persa ya ka Greenland ka hapo jong ka ri Denmark kumta ayu pis ngau halor jong ka rai jong Donald Trump snobha sakomen kublesibun ta thadu pikendu ha ka wei pat ke video